Hasngi thoding ka Arpau Tarik Risau, kinong yalam ke FKGGP was ka Sahels District Unit. Kilalet ban khanrai ki kot kisla jong ki barjala ki batre ya ka surok nong ston bu akaji, kabadan hajan ka shnong kenro. Hakati ka jinglet khanra lalap baki don tangkat do ka ningut ki bombiang ki kot kisla, kinong yalam ka seng habaya keren bat kilat pathai khobor, kilaong bana ka benta kito ki bombiang ki kot kisla. Kaseng kala batha baki de ban penbiang no, bat lada ka company ka temu ban wanra nong tray biang. Kinong penyat ki deban penbiang lupai ki kot kisla jong kinong tray. Ini menjelip ada jadi ban-ban di jalan ni. Ayo menuan hanis nong kenro, abadon gani ka office jong gani ka company ka pensionai ka surok na akadi surok ban poisa nong ston. Tu mengilai I mentah hadin ka jingi kenduk jongi kaseng ringkat bat ki he jong gani ka company ngilai kelis panga ka bayadai kot kisla ki ong kila biang ringin lawan mentasngi on the spot ngilap ba kikot kislah ka bayad day bat ka crusher hi kimdon dang ka wayro ti nakaliang jong kaseng ngila hang no ya ka crusher mentasngi bat ngila ai jing maham ru ki ba show bakin plit kin sa pentip yang i kaseng nang ba hadin bakil abyang kikot kislah ka baki kin pentre kani ka crusher ka jingle jongi kani kamdai ka ba ni don da kanu kanu ka jingmut ban penthot ya ka roy ka parne ya ka jingba jong surok ban connect e kanong stone ban tiwi wi jaka ndrei ga jing thumu e ga jungi ka long ba ha bangi kinu kinu gi bawan ban trei ban belah ne po jela kidi ban wan da kalenti kidi ban biang de kikot kisla kidi ban biang ki ke baro khnang ba kanum wan kani ke ke te kani kadang dei tang ka jing sedang kidi ki surok menta gi babon hang ni West Castle Hills ni bagi company ba fair ki wan ya ka ban bu ya ki crusher ki wan ban bu ya ki AKA te nina liang kaseng ngin yai peteng ba omdei tangi kikot jom ki crusher rei wat ya kikot jom ki lebar license lu mentas ni hadin bagi lapai ki kikot dia dia ki nong tray hang ni hapo jaka ki nong belah kani ka company ni i bagi biang dan nakaliang ga jongi ru ngila su ong ya ki ba ngila subu jing maham ya ki ba shuwa ban kut kapor kin pendep no e ka ban renew khnang ba kan yat bet kan yat renti ka kam te kani kan long ru ka jing maham ya baro ki company ki bawan po West Castle Hills wala lagi mut ban bu gano kiniat da kalenti ka badai kiniat da kalenti jong kaan katkum kaan sarkar ya ka ban penbiang ya kikot kisla khnang ba kanum ya takhu kum gini ki ai bahap ban pensange ki kam boyo ka waraan ban ya ka jing thot ya ka par jong kadong kathan ka jingi orung hi jong ku barjela ha kani ka jela ka jong ni ho ngi giladon ki infiltration gate kidon ki office ki bofer ki badon kam ban penbet boy ngi penrem hi sarkar bala da kamla bante lakam mi ka jingrung kerthep jong ki barjela po ka jela ka hapoi ka por ba mangi kiseng bahalang ringkat kiseng samla shnong bat ki dorbar shnong gi bafer ngin hap ban sim ni ka senjam ban cek ya ka kot ka jong ki kam damut e ban ong ba tang bala pelat ka sarkar ngir ngin pelajaran ya ki kam dei kata na ka por de kumungiyo I mentah ni kila abyang ki kot tingi kenturu ka sarkar ba haswa bakan ai kot igini ki barjela bakin wan ban tray belasya ni balai complete kalat kalenti ya ki kun samla jong kadong kathan sua bakin tray nomor ni I kumungiyo I ni mentah ki lebor ki don di bungut laha surok laha hangi hapo plan la ni surok la ni hai ingi ki babun bahagi lebor ngas ngau ka sarkar kum bakal abu ka jing thumu bakan pelilat lenti ki kun samla bakin yokam ngatrai kani di ka kalat ka babiang ka sarkar bakan sim ya ka benta bante lakam ya ka jingrung kerthep nomor habakila rung maki hni habakila biang kikot kisla ni na ka sai jongi lingin ong kumnusu tenrei nakaliang kaseng hi ka jingrung kerthep jong barjala kam da dei tang buwan belang yo I mentalai ki ka jingwan di tiar ka jingwan di ka babun jat ha ndrei ni na kaseng la dangilap hi ninum sya kumi kita bat ngin bat be ki ngin IT ya ki sakaan ba kaan kan le ka badon kam te ka jing dawa jongi ka sarkar ka sulong tangga takawai ba ki infiltration gate ki badon ha ki bordar
kinlong gi kampet benia nomor lada ngingi ke jenglap jengi sang bahalang ngilap kin ladon hapo kisnong Hendri kat bagi tu giba apa pada giba di bencek hapo bordar hak hapun lada maki kim tri ha kasem jing yang ibu